Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kidukot jangka Nyodrep Youth Council West Khasi Hills District hapok Jingkhynra jong President usamla lumlang khars imdi but President jangka HYC Motion Road Circle usamla los Bengal Lingkhoi haka Sautri uyayong aja punriu kila hiar shayo Shallang pan Khang ye ki shispa prapotli ki Dukan jongki Jylla ki bamdon ya ka trading license naga Khasi Hills Autonomous District Council ki bashong Dukan bi an hakani ka yo usamla lumlang khars imli habakran shekra pathai kubor ula kerpat ya ka district council ba kamde shu ban ailat iki Jylla ban kni ya ka khai ka pateng jongi trai mulung hapdeng ka jingjur ka jingkhynra kam bar ka sengla kenturu ya ka district council ban ya trelang ban ya rap iki briula jong bakin yeng halagi jong ki kichan Islam Islam Bye juice So thank you sir. Moga thare to na. Rai bujo. Yering thai jo jo. Cái sau trik jong yong Unislam bomanta kadai gasmi kabakum kajak menriu ngilanyo kadai gasmi kajing kesu thia hadin haga spasnem kabamen shwa haga sautrik yong khat traspa art khandai kabau tiru sing gulayalam ban sedang ya kathama persa ya ka sarkar jong thareng bat hadin menta khat spa khandai pinyo snam kabahagni gasmi kum ka HYC ngiwan hagani ka dong hang ni hayo Shallang banwan bat kersul thia yagi paradok prasnam kabangi kwa kajing Khang kejungi kalong bagi paradok prasnam kejungi ki padon hang ni Shallang area bagi de ban yeng no lo jong ki kijat nam ta ka kamai kaji kajing kili kalong lada ya kayo no sto nyila ban pat hi yo lakam jong khai pateng lada kayo rambrai lada kayo riang do bat kham tam jo ka district headquarter kayo no sto kabangi bat hi de paradok prasnam ya khai pateng kabangi kwa ban ping i magadak ban kersu thia ya dong Shallang hang ni bangi de ban yeng no lu jong ki kijat ban pen kre begitu ki Dukan ki basong ki dekhar gide ban song no mangi kum ki jai ban riu ki badon hak ni ka dong than ki jongi ki sungu yo play bala lam lenti yang i hak ni ka ski bangi ai khu play ru ki rang bai snong ki play tre lang bat ngi ban lang apdeng ki jing bom tip ru ki ai khu play ki police department ka bala kersan yang i ka bala senrang yang i ka bangi klam khmi lenti bagi nuan maki lagi sengau tenat ki jingwan jong kiru nagle jongi kren sai kan ni ka kam ke jongi ban kersu thia bangi kwa ban nagle jong kiru kim semla pendik yang i ban nagle jongi ru ngi la ke jong lenti ban nagle jong ki kersan yang i kan ni ka sedang ke jing job jongi nam ta kan ni ka dong ka than ke jongi bangi lalap ki Jylla kan ni ka sngi ki don palat ya ke shispa prapotli ki Dukan ke bangi Khang hak ni ka sngi. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा. अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.